Kakasi Students Union KSU hak jingas nok tilang baka North East Students Organization niso kabakdop yaki seng samla puli beper nagi jela kathan North East India hak no phai sngi jong kakhat artrik ulber arja arpsau kala penpau ka jing persya iki kendon niki rules bala menjur jong ka Citizenship Amendment Act CAA arjar khat khandai dakatanat kampo yeng sarkar India minha ka khatwai tarik ulber arja arpsau hak jingalang thang yaki kot kendon ka CAA arjar khat khandai layadon lang uba Samuel B. Jerwa Chairman Kadniso uba Lambok Starwell Marngar bat uba Donald V. Thaba President bat General Secretary ke KSU nolor ki dukhat bat ki nongelam ka Federation of Khasi Jaintian Garo People FKGGP ya kabakum kene gajing thangkot kendon ban persya ya ka CAA arjar khat khandai la penlong ru ha ki nong ba jong ki jella ka tha North East kani ki jingalang thang ya ki kot kendon ka CAA arjar khat khandai la penlong ha persya ka Office Meghalaya Board of School Education Lachumir nakaliang jong neso Hadirin Basar India menin kalau pernah kita ki rules kita ki kendon ki banla pen penderekam ya ka Citizenship Amendment Act nakaliang jengi ki penpau ki jing persya baka sarkar India hadirin balak saudli Islam bakala penlong an ya ka CA arja ka kendai jaka kan pej kita ki jing ki jing bot jing nam jong ki trai muluk jong ka than sti lami brokawai hari ni ki saus nem tam ka film perkhat kita rei penban hose kawan ra penban lagi ni ki an ki benlong persya ya ka bha kamyat jong trai muluk dan ni ki indigenous people jong ka than sti lami brokawai ki red pa jong ka than sti lami brokawai nyai dawa ya hok jongi nakawai ka por sakawai pat lakalong hajalam Meghalaya lakalong hajala Assam Tripura, Nagaland, Mizoram, Arunachal Pradesh, dan Manipur, nyai dawai hok jongi. Hari ke sarkar India, jaka akan ai kita kicing lawa, kebenlong kacing ada, kacing pendek pensa, ya keriti kedostor, kacing pendek pensa, ya ketien ketelit, hendrai kawan rapan nak kaan, kebenlong kacing penselur, ya kipari, kibuan napo Bangladesh, bagian diolong kita ki trairi. Hang ni po dari India hi berowai. Dan nak kalian jangan nasu persya ya kani ke jinglek jong sarkar India ban ki kwa ban pha ka khubor ka basai. Saka sarkar India bagani ke jingyai le mina jong sarkar India le se kan wanra ya ka jing sko mong ka jing so diau jing ki trai muluk nadu ki poro menshwa ban hadu ni khlemat pamenta. Bata ka jingya jengai kadang jengai ke jingya dai nakawai ka spor sakawai pat. Batkum ke jai pendiri redpat hang ni po celam Meghalaya kajingai le mina jong ka sarkar India nakawai ka snam sakawai pat kawan ra ru ya kajing pitar jing ki samla hagi babon ki liang bat kawan ra ru kajing ya kenat kajing bam ya sutanat baka sarkar India kale ini kiai blong persya ya kabah kamiat jongi ki trai muluk dia hakum gede kapor ngin penpawi kajing persya ka jongi ya kani ki an menta jong kasi bat kajing persya jengi om tang hane selong ri hatura bat kiwai pali benta jong than sti lambingi menta kasien kane so dengkat par ki isu ngen perpau da jing persya na bangi thang ya kini ki rules ni ki an jong kasi hagane ka por menta We oppose Glorgari! Machaprang! Glorgari! We oppose CA! We oppose CA! We oppose CA! Bangladeshi go back! Go back! Go back! Bangladeshi go back! Go back! Go back! Bangladeshi go back! Go back! Go back! NDA government down! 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 NDA government down! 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 NDA government down! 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 Machaprang! Glorgari! Machaprang! Glorgari! Machaprang! Glorgari! Machaprang! Glorgari! Machaprang! Glorgari! Machaprang! Glorgari! We oppose CA! We oppose CA! We oppose CA! We oppose CA! Bangladeshis go back! Go back! Go back! Bangladeshis go back! Go back! Go back! Bangladeshis go back! Go back! Go back!
kecing persyak nak lain juga ki spiru matang hangnya kan ka CA kum ke iba ka julang lang kawai kum ri macai bendeu Absalom Brigasi Absalom Brigasi Absalom Brigasi Zem sedang Torsebrang Zem sedang Torsebrang Zem sedang Torsebrang Kon ba iet ngi ju shat jing bam man la kas ngi hatu ngi la ju perkhat ba ka bam ka bang ngi bam ka tein em ya ka met jung ni Mai ki juba mi kini ki ju ki jing ba man la kasngi balik kene ka jing keli minta ka to ka dukan ration ba pen yai uba raju uya tho yang a Ray man kapor yem ju yo ai kajing bam ki batei ka met ki balong ka daw jong kajing pang anemia pat kajing brie jong ki kma ba kum nu ngan lai na kini ki jing stam Kong nangkong pide ban melin ban bam ya ki jing bam ki ba pha hakru kam bam jong pi bunsen ki long kmi bat ki khulong khana yo ya kini ki jing pang namar kim yo ya ki jing bam bantei ya kamen ka sarkar kelas dang ya ka food fortification ha ukau ata melu kadut bat ka umpnyang bam baro kin don ki jing bam ka bantei kum ka iron folic acid vitamin B12 iodine zinc vitamin A bat vitamin D yakini baro kila ban yo na ki jing bam badi ha ki dukan ration kata ka mut ngi dan yu khau 45 pa biang bha bat ngi Mai uni khau tu bai biang ba pitharai baro kin bang ban ba mi uni kon ka fortification jong khau kan num khata ya ka jing mat ba ka jing long jing man jong khau Mai karukam ban bu ya ki ba karukam shet pat kala ban pher om dei kon om dan jing pher la da dei ha ka rukom bu ne rukom shet kum ba fi ju shet yu khau ba fi thien kum chu ru la shet ya uni u khau okum ta te khon ka jing bam ba ai ka kwat ka khya bat ka ba ai bor ka met ka phat bat ka bor per khat jungi hato dang dan ki jing bam ba kham bha ban ya uni hoit mai fikran ya ka badai sisha Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya